Sa shisien ïa ka por kaba mynta nga dap da ka jingkmen ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh ban sam pat ïa kane ka khubor ka jong U Blei hapdeng jong phi. U dei U Blei uba ai kane ka khubor, bad u dei U Blei uba kren ïa phi namar u ïeit ïa phi. Bad U Trai u don ïa kane ka khubor ban pynsngew ïa phi, ban long jingkyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Lada phim pat ju peit ïa kane ka channel jong ka Potternet, sngewbha ban peit, ka ngi pyni ïa ka man la ka sngi, ngi pyllait ïa kane ka khubor man la ka step. Bad phin nang lah ban sngap na ka sngi sha ka sngi, bad nga ngeit phin ïoh diang jingkyrkhu. Bad U Blei u nang pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, U Blei u nang leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Namar phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei hi ka dei ka kam bah. Te nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kawei ka subject ba kata ka long ba U Blei u kylli ïa kane ka jingkylli ïa phi, u ong, phi don ha ka party jong no? Phi don ha ka liang ka jong no? Lane phi don ha ka seng ka jong no? Bad ngi i ha ka kam saiñ pyrthei, ka politics, ngi i ki don shibun ki political parties, lane kita ki party. Bad ngi ju i ruh ba ka ju don ka jingïakynthih seng na kawei ka seng sha kawei ka seng. Haba ki sngewthuh ba kata ka seng ba ki ki don kam ler kam, ki kynthih noh sha kawei ka seng. Lane ba kata ka seng ba ki ki don kam don jingmyntoi, ki kynthih noh sha kawei ka seng. Da kaba ki mutdur beit ba kata ka seng kaba ki kin join kan long beit ka seng kaba ai jingmyntoi, kaba long jingkyrkhu ïa ki. Bad ha kaba kynja doh shisha ngi nang ban kynthih seng. Ha kaba kynja doh ngi nang shisha ban jied. Ha kaba kynja doh ngi sngewthuh lada kata kam ai jingmyntoi, ngi kynthih noh sha kawei ka seng. Katto katne ki nongmihkhmat jong ngi ki la kynthih na kawei ka political party sha kawei ka political party. Bad ngi i ïa kata, don kiba ong ruh ba kata ka party kaba ki ki don ka dei ka sinking ship, lane kata ka party kaba ka long ka lieng kaba ngan sa ngam noh. Te daw ki kynthih. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ngam kren ïa ki political parties ha kane ka sngi. Hynrei nga kren ïa kata ka party kaba kynja mynsiem. Namar hangne ka don beit tang ar tylli ki party. La ka dei ka party ka jong U Blei ne ka party ka jong u ksuid. Ka don tang ar tylli kita ki party. Bad nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban kren shuwa ïa ka party ka jong U Blei. Ka party ka jong U Blei ka dei ka party kaba U Blei u dei u nongïalam, u dei ma u hi u syiem, bad dei ma u hi u nongsynshar. Bad ha kane ka party ym don ba lah ban pynrem. Namar ba kane ka dei ka party kaba la dep jop naduh myndai ba u dei hi U Blei uba synshar. Bad U Jisu ruh u dei ma u ba la dep pynrem ïa u Soitan, namar u la dep ïuh ïa ka khlieh ka jong u Soitan. U dei u symbai jong ka briew ban pynlwet ïa kata ka khlieh jong u Soitan ba la dep pynlwet ruh ha ka diengphna. Ba u Soitan um long ei ei ruh em. U Soitan u dei uba shu pyni bor, uba shu pyni dohksah, uba shu pyntieng, uba shu pynsyier, uba shu byrngem, uba shu byrsit. La khot ïa u kumta u sing uba kyrhuh. La khot ïa u ruh kumta u bseiñ uba sian. Um long ei ei bad um don ei ei. Hynrei kane ka party ka jong U Blei ka dei ka party kaba la thikna beit. Haba ngi don ha ka, ym dei tang ba U Blei u jop, hynrei haba ngi don ha kane ka party, ngi ruh ngi dei ki nongjop. Ba dei mynta ka ktien ka jong U Blei ka ong ba uta uba hapoh jong ngi u long uba kham khraw ban ïa uta uba ha ka pyrthei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata ba ngi la jop noh thiaw keiñ ïa kine kiei kiei baroh da uta keiñ uba la ïeit ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba U Trai u dei u nongjop. Te kata u briew un leh aïu ïa ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei mynta la ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, u Joshua shisien u la ïakynduh ïa uta u angel jong U Blei. Bad u kylli kane ka jingkylli ïa uta u angel, me ha ka liang jong ngi ne ha ka liang jong kita ki nongïaleh pyrshah ïa ngi ne? U kylli. Hynrei uta u angel u ong, nga dei ma nga u kapten u paid ïapom jong U Trai. Te dei mynta dei ma u uba long u kapten. Nga sngew ba une u angel u dei hi U Jisu Khrist. U dei hi ma u, u ong, Joshua, ma nga ngan ïalam ïa kane ka party ka jong me. Namar nga nga dei u nongjop ba ngan ai ka jingjop ïa me bad ïa kine ki nongbud ki jong me. Te lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingjop, don ha kane ka political party, ne don ha kane ka party ka jong U Blei, ïa kaba phin thikna beit ïa ka jingjop. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym dei tang ba U Blei u synshar, hynrei u ai ka bor ïa ngi ruh ban synshar. Te dei mynta phi pule kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 10, ka ong ba u pynlong ïa ki syiem ba kin lyngdoh ba ngin synshar ïa ka pyrthei. Lada ngi pule ruh ïa ka shithi sha ki Ephesus, ka ïathuh ïa ngi ba ngin ïa synshar lem bad U Khrist. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kitab Jingpynpaw ruh ba ha kata ka 1000 snem ngin ïa synshar ruh lem bad U Khrist. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi, U Blei haba u jied ïa ngi, ym tang ba u shu jied, Hynrei u pynlong ïa ngi ruh ki nongsynshar. U ai ngi kata ka bor, u ai ngi kata ka iktiar. Te ka daw u ong nga la ai phi ka bor ban ïuh roit ki bseiñ, ïa la tham ki bor jong nongshun, ki bor jong bymman, bym don kaei kaei kaba lah ban leh pyrshah ïa phi. U ai ïa ngi haba ngi don ha ka party ka jong U Blei, u ai ïa ngi ïa kata ka bor bad ïa ka iktiar ban ïaleh pyrshah ïa ka bor jong ka jingdum. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, nga kum u nongbud jong U Jisu Khrist, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, bud noh sha kane ka party. Namar kane ka party ka dei ka party kaba ym ngam lano lano ruh. Kane ka party ka dei ka party kaba jop. Te dei tang haba ngi bud ïa U Jisu Khrist, ka por election shi ong vote for, vote for. Ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, bud ïa U Jisu. Bad haba phi bud ïa U Jisu, kynmaw ba une um dei uta u contestant, lane um dei uta u nongïaleh, u nongaireng ïa kaba tip ba jop ne bym jop. Une u dei u la dep jop. Lada phi bud, u la dep jop lypa. Phi bud, phi jop ma phi. Ym dei ba jop u, phi jop ma phi. Bad phi bud, phin jop. Bad haba phi bud, ka jingim ka jong phi kan long ka jingim jong ka jingjop, ka jingim jong ka jingkyrkhu. Bad haba phi bud ïa u, kan ym don kano kano ka jingduna ha kane ka party. Kam don ka jingduna ha kano kano, namar ka ksiar ka rupa ka dei ka jong u. Ha ka ïoh ka kot, U Trai un kyrkhu ïa phi. U ong ba ka spah bad ka burom ka long ka jong nga. Te dei tang un ai phi ka spah, un ai ka burom. Ïa kaba kynja doh, ïa kaba kynja mynsiem un ai lut ïa phi namar ka dei ka jong u. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, bud noh ïa kane ka party ïa kaba nga don ma nga. Ha kaba ka portnet ka don, ngi bud ïa U Jisu Khrist. Ngi bud ïa uta u nongïalam ba la dep jop. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Salm 124, ka ong kumne ka dkhot kaba ar. Lymda u la long U Trai ha ka liang jong ngi, mynba ki briew ki la liang pyrshah ïa ngi, hangta te ki la nguid im ïa ngi, haba ka jingbitar jong ki ka la meh lep ïa ngi. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, u David u ong lada U Trai shisha um don ha ka liang ka jong ngi, kita kiba bitar ïa ngi, bad kita keiñ kiba ïeng ïaleh pyrshah ïa ngi kin jin da la nguid im ïa ngi. Hynrei namar ba u don ha ka liang ka jong U Trai, kumta u la ïoh lait na ka kti jong kita ki nongshun. Ka Baibl ka ong na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 8 ka dkhot 31 ka ong kumne. Kumno te ngin ong ïa kine kiei kiei ruh, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh bad ngi? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh bad ngi? Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi don ha ka liang ka jong U Trai, mano ba lah ban ïaleh ïa phi? Ym don. U Soitan dei ba la shah rem, u bush pyni bor, u bush byrngem, u bush byrsit, hynrei um lah ban leh ei lada ngi don ha ka liang ka jong U Trai. Lada phi don ha ka party ka jong U Jisu, u Soitan um lah ban ktah ïa phi. Baibl ka ong kata, wat kita ki tiar kiba thew pyrshah ïa phi kin ym myntoi, namar ba phi don ha ka party ka jong U Trai. Ba kita ki thylliej kiba ïeng ha ka jingpynrem lane kiba bishar ïa phi, phin pynrem noh ïa kita ki thylliej ruh. Namar ba balei? Ba phi don ha ka party ka jong U Trai. Te lada phi dang don ha ka party jong Soitan, party jong ksuid, mih noh. Namar kane ka dei ka sinking ship kaban sa ngam noh. Ngam shaei? Ka Baibl ka ïathuh ba yn sa ngam sha ka pung ka ding. Ka dei ka pung ka ding, ka long ka duriaw kaban sa ngam noh hangta keiñ. Te dei tang lada phi dang ïa don bad kane ka party, nga khot phi mih noh. Ym don jingmyntoi, kane ka party kaban sa rem noh, kane ka party kaban sa leit noh, kane ka party kaban sa jot noh, kane ka party kabym lah ban ai jingkyrkhu ei ruh em ïa phi. Phi don ha ka party ka jong U Trai, dei U Trai ba siew ïa phi. Phi don ha ka party ka jong u Soitan, dei ma phi hap siew lut ïa kiei kiei baroh. Te dei tang phi leit sha ki party, phi leit sha kiei kiei ban pynsngewbha ïa lade, phi hap siew dor. Ym dei tang ka pisa, phi hap siew dor wat la jong ka jingim. Phi hap ban siew dor, namar ka bainong jong ka pop ka dei kaei? Ka jingïap. Phi hap ban siew da ka jingïap. Te dei tang balei phin shu ïap ei? Balei phin shu ïap ei? Mih noh. Lada u Soitan u dang khum, u dang teh ïa phi, mih noh. Ong Trai, nga kwah ban join noh ïa me. Nga kwah ban join noh sha ka party ka jong me. Naduh mynta ka sngi Trai Jisu ngan mih noh na ka party bymman, ka party Soitan, ngan join noh ïa ka party ka jong me. Ba U Trai u dang invite ïa phi, U Trai u dang khot ïa phi ïa kane ka sngi. Bad ka jingkhang jong ka hima ka jong U Blei, ka jingkhang ka jong U Jisu ka dang plie. Te lada u kwah ïa phi ban pdiang ïa phi kumba phi long, kam pher phi la leh kumno, phi la kren beiñ ïa u kumno mynshuwa, lane phi la ong ïa kiei kiei ki ktien ki bym long ïa u, lane phi la leh ïa kiei kiei ki bym long, mynta shu ym lei lei, wan beit, U Trai um thew ïa kata, un ym ñiew ïa phi, un ym kren beiñ hi ruh ïa phi. Wan la ka wan, join la ka join. Phin sa ïohi ïa ka jingpynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ïa kane ka por kaba mynta. Haleluya. Kynthih noh. Nga kwah ban ong ïa phi na kane ka lieng kaban sa ngam noh jong Soitan, kynthih noh sha U Trai. Mih noh bad join ïa ka party ka jong U Jisu. Bud ïa U Jisu. Un pynlong ïa phi ki nongtong briew, un pynlong ïa phi ka daw jong ka jingkyrkhu. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, kane ka por nga dap da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ïa me Trai ba nga ïoh ban kren ïa kane ka ktien. Bad ha kane ka sngi nga sngew ko Trai ki don shibun kiban ïa phet seng. kiban ïa phet seng noh na ka seng ka jong u bymman, kiban wan sha ka seng ka jong me Trai, kiban phet noh na kane ka bor jong ka jingdum, kiban wan sha ka bor jong ka jingshai. Nga sngewnguh Trai, shibun ki mynsiem ki kynthih ha kane ka khyllipmat, katba nga dang kren ïa kane ka khubor, nga ïohsngew ha ka mynsiem ba shibun bah ki mynsiem ki kynthih. Ainguh bah ïa phi, ainguh kong ïa phi, ainguh ïa phi ka samla, ainguh ïa phi khun samla, phi kynthih noh na kane ka party ka jong u bymman sha ka party ka jong U Blei. Ainguh, ainguh, nga ainguh ïa phi. Haleluia, nga ainguh, ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluia, nang ïa kynthih bad nang ïa kynthih, mih noh na kane ka party. Haleluia, ka jong kane ka pyrthei, ka bor jong ka jingdum, mih noh na u Soitan. Haleluia, mih noh na kane ka bor ksuid. Mih kynthih sha U Jisu. Haleluia, nga ainguh ïa me ko Trai. Haleluia, kane ka sngi shibun ki rai ban bud ïa me Trai. Haleluia, ai bor ki ko Trai Jisu, pynsleh ïa ki Jisu da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Kin long kiba ïaineh bad me, kin long ko Trai kiba la kyrkhu, kin long ko Trai kiba la sleh ki jong me, kin long ko Trai kiba dap da ka bor ka jong me. Ai ha ki ka iktiar, ai ha ki ka bor, A Blei, ba kin nang lah ban shakri, ba kin ïa synshar lem bad me, A Blei. Nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, kine ki mynsiem shibun, ki hajar, ki hajar ngut ha kane ka sngi. Ha kane ka khyllipmat kaba nga dang kren, nga ïohi ki hajar ngut ki ïa kynthih na kane ka party jong ka jingdum sha ka party ka jong U Trai. Haleluia. Kane u Mynsiem Bakhuid ba ktah, A Trai. Haleluia. Ainguh ïa me ko Pa. Haleluia. Ainguh ïa me ko Pa. Haleluia. Ainguh, haleluia. Kaei ka me neh, ïa kaei ka Trai me pynlong. Haleluia. Kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Amen. Ainguh ïa U Trai ba phi la join ïa ka party ka jong U Jisu Khrist. Ainguh phi la bud ïa une u candidate, une u syiem ki syiem bad u trai ki trai, uba long U Jisu Khrist. Ainguh ïa kaei kaba phi la rai kane ka sngi, namar kane ka rai ka jong phi, kane ka rai kaba bha tam, kane ka rai kaba long jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad phin ym babe ba phi la shim ïa kane ka rai kane ka sngi. Lada dang don na pdeng jong phi ruh kiba dang artatien lane kiba dang pynap, kynthih noh, nga ong ïa phi. Wat ju pynap ïoh ba ka slem than lane ka dier than kata ka por. Pdiang noh, leit noh, bud noh ïa U Jisu. U Trai un nang kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi mynta. Khublei shibun eh, U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Amen.